ngasam ki kublai sai sin pat ya pi kami usuk ukuman ngasam ki sisa namar ba ngayu ki ba itamula ba namar ba kila atip lupa gibrio bangan sakran ni ai mo ngasam ki pelat pi komik pelat pi gibaya comments no bat gibaya pe bai kan ka YouTube channel jonga pi namar balai kan ong pi nongkong hi syua ba ibadeng in reply ya pi namar ka jing pulia menta kami kade na kasam ka ba sispa live kandai ka dekot ka ba kandai hadu ka ba arpsau ti syua bangan puli ya ka sam raki pelat namar ba pianang bah ban comments mo ti ka ka bang itamula kalong kumni nangkong syua bangan reply kan ni kalong bet ban bakin tap in miau ya kitu kiba kila khangdam first lockdown second lockdown third lockdown menta usnem ro mo kira lockdown ti ban pentap in miau kitu ki kam bersih baru khon ti mantap de ki sedang saban peni da kini ki plan kijat mo kata ka an ka bakat no forsin la pa soi gubernur soi si soi ti ka banongkong kamut ba kalong kum ka drama kalong kum ka nia khlung ka kam mile ka kun jakai ti namar balai ngan ong ipi ba lada ki thau kanu ka anru kanom kraw ro palat ban ka supreme court lani ban palat ya ka high court kata ka an kamut kam long kadi tang ka kam khlung sudah kam bi penbit brio namar lada ngi keren lada ki ong ba ki penkesan ya kan ya mo lada ki penkesan ban ai jat saka kemi ngaru menjur badeng ru menjur sto tangwa baro khon ki ban lada pi keren ya ka lada pi keren ya kata ka jing penkrau ban aijat sapang kata ka dustur ban penkrau ban aijat saka kemi ti ka banongkong kalong bet ba ibadeng imenjur tang ba baro khot ki ban phai shos kan yam trai namara da kilong kristan klampa ari yaki ban penlong penkelan yam jubor fas kadi kata banongkong du klampa ya kita ki briu ban penkelan yam jubor la pha yaki ban hikai ya ka ai fas kadi kata ka banongkong kabaar kamut ba kabaar ba ki kenthei ki bakit khunrei baro khon ki hap apply by bam no na dusukonsil namar balai ba ka dusukonsil kasim jigit kli halor jong kita ki kenthei ki bakit khunrei namar ba ka banongkong kadi ka katahi ba ngang menjur halor jong kata ka ba ajat kemi lane ka ba ki ong ba penkraw ya kata ka dustur ajat kemi ti kamut kabanongkong kadi kata ngamanjur tang babar khot kiri ban kelas kan yam tenrai namar bali tang ki balong yam tenrai kila ban ajat saka kemi ki balong kristan ki mla ban khang namar bali klem pha ye ki ban pengkelan yam jubur namar bali ba ban ajat saka kemi ki balong kristan kamsya ka an kamsya kamsya ka an mo kabanongkong kadi kata mo baki bakwa ban ajat kemi ki haban phai yang skan yam tenrai fas kadi kata kabaar kamut ki kenthei bakit khunrei baro khoj balung yam tenrai ni bom patlong ki balong kristan ki di ban apply by bam na po dusukonsil namar balai la da kikit khunrei baro khoj ka jingkit khli ka sim ka dusukonsil namar ka ye pen khraw ya kata ka an ba ajat kemi ban ba kamdon jingkit khli ai kabalai usenrang ubasya penbor ban sai ki khun ki tipan uhap ban yele persya ba kade ban kit ka kur kajat kade ban sa ka kur kajat kade ban panang perstar ka kur kajat ye kit ki khun ju namar balai kajat kade jong ka kenthei kamde ke jat ka jong u bat ka snam ka ksut kade ke jong ka kenthei kamde ke jong u ha kabalai kamut ka biang pelat kane ka an ka bami menta syua ka election kade kata reply jong badeng ibadeng itenat yes good namar balai nga tap kti namar bala sedang ke election sedang penkelumar kli ipat ba good dei na kata daw ngon ong ipi ba kan semi ka drama syua ka election arah hajar arpulai ka drama kelas sedang ka drama yes dei na kata daw bali bang sakren kle aku mo election to shuru hua ban gaya ho drama
Main role main aktor to mama ayahu badeng tera bhanja. Don't worry, be happy. Sosat ki kasih. Good. Yes, yes, yes. Dia nak kata ba ibadah ngila dep lupa. Baka drama akan sedang. Siwa arjar arpulai. Yes, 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 yes. Dia nak kata ngan chuang ipi dia habakut ti pincupet kipat ba akin rai kumno. Ti lada piong ba kita kikur kijaj ro kin yalum kat no sin bila sedang hatu mentah sedang tata cua for election ke nyelek ne yes yes ngasa berki pelat din tekadau kinong reply ru ki ba komik ti kinong comment ru ki ba komik ti din tekadau ba habile komik lang ti kawai kelong ba mentah lada ngingi kran sepang ka an kari India hapok jung kari India tang kawai ka constitution kawai ka an kawai ka ri tang katahi kawai ka an kawai kari tiam la ra banwara alai phau sau phau tali ki an kau kai di ne takadau kwa bam maloi di tang bakinang bi ki brio jungi kemut kwa bam maloi pencat ceri kadang-kadang kamon kaya kam mentoy kam pat mentoy kita palong ra kam palong ra namar balai balada pia keren ya kata baru khoj nei kamu nongkong du lada pimpat pelak ban penlong ya kador barba jong kabri nyutrep lengba ke jingi menjur lang kirang ba baro pin nomla ban penlong an dali leru pin nomla an penlong an nomla ban pin penbor ya no ba pin le jubor kamu toy ra nomar bali nang don ska high court nang don ska supreme court kamu dei bali le kam kun jakai kam long perkat ba yo tengku bat ki babyang kani kampat long di kadau kadi kam kelung sudah di mentah siwa bangan pulia ya ka kasam ka ba kasam ba spa life kandai kadukot ba kandai namar balai ya ka ka ba ngakren cikren ngaban ciban ngakren cikren ya kaju si kaju handai kita kinong yalam bakla kinang sedang kumni kelan jalebi kumtu long dalas ti namar balai ba kamdei baki keren na kamta ka jingkit kli kamdei baki keren na kamta ka jing bha ka jing bit jing biak jong upat ba babun balang kamdei kadai tangka kakam bam jabing ya kibarit baria kakam penjot kibarit baria kamdon gano jingkit kli kani kadai bitang kajing tumu ban penjot sundon kamdon jingmut ra jadi nang takadaw ong ipi ki kentai ki ba lanang la start ani ki bala sngoto kum kajuk menta lada pia shongkha shongmanru wat yatho ra tang haki balang hanre yatho be pokot lada pitang shong yatho pokot ne lada unu shenrang ne uba mut thok ipil ne mut kamka ipi ne un mardor hin kantaj ya kata hanre lada ukloi ban yatho hapo kut hapo jongka an haka an jongka jingpenya jongka riti sencar jongka India kamut uta ushenrang lada uleben lekho ipi kamut pidon hok banda dawa bai bamru ki bor juga an kin tenle nam ta jongpi ban yo bai bam bai di na kam ta ki khun ki ti jongpi kabar kanu kenthei pan kaba dang ya sngotanat hi ban ya tho akambalang kamut kataru kenthei kam buram ipi dari leru na kam ta jong ushenrang wa bahapan kanom buram ipi dari leru bat kan yai pen kraw kat ba kampat ko ungu pan aijat chepi kamut kampat dei hiru ka tengah jongpi dei na kata kadau ba ngapet ya kanuksa ya ka kurum jonga bat ya kikun jonga menta ngapet kanuksa andai ngam sem 8 bor ya ka syong be ha ka jing sungthu jongka namar bali banga hikai ya ka da bible khat saus nem ngai hikai ya ka da bible dei na kata kadau ong pulie perkhat puson hatu pi pulie kat banga hikai kiti dukot pulie perkhat puson hadu ba ublehi unda job bat ngangan ong ipi ba ka jing job jonga kam de jing job jonga ka de jing job jung ublei bat hadu ba ban penbor you know kam long ko babaha
kalong bet bangingin hikai da ka ba peni ka nuksa ba bha da ka ba ngingi kran da ka jing it ban ngi hikai da ka jing it kadi katahi ka ba ibadeng ikwa kani ka jing penbor yano kamlong ka ba bha kamlong ba bha ngam skong tanat ban penbor yano wat la re ki kun la ni ka tanga la ni ki henmen ki para ki ba yeng ba sam ki pro jor kam bha bangin penbor yano haba piu ka nuksa ba bha debut ya kata bat bor hi balik ba ka sekala long an nang kong kadai tang society hadin kakala bon kinong buat haba QE kata ka society haba ka bha ka jingle ka jingkam juki bat ki buat bat suki kakala religion kakala niam bat kakala dustur tide na takadaw haba hakani gejat bendu jungi ngilai iplen ki khamat ba tang da ka jingjot sudah Henry kinong ilam bakla pat kinang kre ban ilam bakla da kumni de ban li ran lada ngimpat la ban pen inuksa ru ka babha hakmat jong kilong din ki mandin ki ba manta Henry kadi ngidi ban li ran kum kinong sencar ngidi ban li ran khmat ka perthei le ran hakmat jong ki pa ba ki khna ki badang kirang san le ran hakmat ki samla samhoi le ran hakmat kirang ba ki samla rang ba namar bale kum kini kinong yalam kalong ka jingle ran ka bakra namar bale ba ngangan kran ni pi hakmat jong ka tien uble hakmat jong bible kadai ka jingle ran ka bakra ya kini gidai drio kadai ka jingle ran bakra ya kini kinong yalam jongi kadai ka jingle ran bakra ya kini ki khwan mantoy ki khwan lalot ki bom don jingit kli ya ka jai drio lo jong kadai ka jingle ran ka bakra ngangan ong ipi nganut ban kran haduk ata kadai ka jingle ran hato kham krau kata ka an thau briu ne kham krau ka bible kham krau ka an thau briu ne kham krau ka an jung ble pi kadai ka jingle ran ka bakrau kadai ka jingle ran ka bakrau ngan ong ipi bale nganut ban ong gumta namar ngatip scam ban ngatip syai ba ki dei tang ki jing yalam bakla sudah ki dei tang jing thmu ban penjot chu ke dai benrio ayu pitmu manta ba bon kinong yalam kamut ki kran ben kran kho ban yala ki jai benrio lo jong ya ki barit paria kum balong manakane ki lockdown kato lada ibadeng imi sakmat dan mano ubamit ban banot pusi hatu hayau du kamut im tang ki brio banabar se mdei ki brio lo jong ki kup silang sam silang piakran ayu ha kato kapur kamut pia plan be tang ban khang dam ban manto yala dia Piklam ya keren ya ka problem na kamenta jong ki barit baria ki kup siliang namar balai hapor thabot ajan election kata pila sedang ban pen i bapi iri ijat benri kata ka bapi ya thawe kata ka anjuru ban ong ban puksan dak kimi ka dei tang ka jing thumu ban yalam bakla namar balai hangni ba bon de ba ajat kimi dei den tang kata hi mdei mdan ye not responsibility mo you are not your responsibility. You are not your responsibility. Dei na takadaw ngan ong ipi kadai tang kakam kai sudah. Kakam yalam bakla sudah. Pimpat la hiru ban pen bha ka wei pakoi ka an upat ba umpat yu i hiru umpat tip hiru ita ka an nyamar beli kadai ka an set sunduk jong pi hi hang tu. Lada pi nut sisa kamut lada pi dei sisa ki beri ubah penlong da ka wei ka dor barba kamut penjari ka wei pakoi ka an wat du pule dak ten pareng pule bedak ten khasi namar bele ba ngi hang ne ba bon hi ki de ki bom tep yak ten pareng ki tep be yak ten la jong ki buram yak ten la jong lada pi de ki nong thau an ki ba buram yak ten la jong pen kala ka wei pakoi ka mat syak yak ten la jong tang kata hi pinom la on bam maloi de nang takadaw ngong ogi pi ngakran ni jing sya ngami bisa khmat ngam tieng dang marwei ro ngan kran be kata namar bele ngala ilang a ya kane ka imlang salang jongi bat tang da ka jing jot sudah Temantangan puliano naka samba sispa lai khandai ka dekhot bakhandai nganong ipi ya ka ka ba uble terkenrat hi ulamang ulabha ulabanta amdan manu ba bala penyelam bakla dei tang kata hi ladang aher sedu tengkong kami ingi ne ngasyong habakut kaduriau semgi wat hangta kakti jongme kan yalam yanga kakti kamon jongme kan bat yanga ladanga ong ai ka jingdum kan tap yanga ne ka jing syai kan long miet yanga wat ka jingdum kam dum yame bat ka miet ka pernai kum mensngi ka jingdum ka long kum ka jing syai yame
mela thawi kitan rajing im jonga mela pendaj lang yanga haka kepo ka kemi jonga ngayero ya me melong uba itrim bat uba pla kiba pla sat ki kam jong me itu bha yanga meteplut ya kalong renyang jonga nadu bala thawi yanga habari nadu bala penwandur yanga haka kepo ka kemi ki khmat jong me kila ui ya ki kam jonga haka boy jong me la tho ya ki ka wei pa ka wei ya ki singi karta jonga labu lupa wat shua ba ka wei ru kampat don yanga ka ba e ban sempang ya ki jingmut jong me ko blei ka ba e ban nyau ya ki lada nyau ya ki palat yau siam handrei ban nyau ngam da de ban yarkat snem bat me a ba men da penyap no ya ki ru dakat ko blei a ba men da a banda ki ru trang snam kin jingai nanga ki ben boman ye me ki yang pen e ya me ban le sniu hato ngam isi ya ki tu ki ba isi ya me ko trai hato ngam ijli ya ki tu ki ba yang persya ya me ngai isi ya ki thlong lu thlong sing nga nyau ya ki kum kinong syun jonga to yet ya ka donut jonga ko blei bat to itu ya ka donut jonga to tanju yanga bantip ya ki jing perkhat jonga to khmi lada nga ya bakla bat to yelam yanga hakalenti ka jing imbom jukut kani ka jutang ublei kani ka ktin ublei ngasungu ya ublei ti menta ya ka ka ba PE ba kim kran ya kan no kanu kim don idea ye kim don jumut ye hiru ba kin kran ya kata ka imlang salang jungi naka benta ka yap ka im jom ka jaj riu jungi deina takadaw ba bun hi kinang yalam bakla ban balei pat kalong kumni hatu kamde da ka jing yatai ka jong ubabun balang bangila ban penbah hatu ya kito kibriu ki bangi ngijit hatu kin thau an klem da pen i klem da pen syai hakmat jong babun balang hatu kala ban long an hatu phia hun baro hatu tang kita ki kinong yalam sang balang lani kinong yalam balang lani kinong kirang pas nong lani ka ba ki pajba baro kisngo hun ya kata hatu lada ki tip hadian pat lada kim pediang ya kata phinde kumno hatu piladon kum kata kajing yatai kabangi ngila ban penkre kum hakalempung jong babon balang ban man la uwe po uwe ukhle rang ba uyo ban kren bat ban yatai halor kata kador bar blei kador bar kabai juplong daki khon kabri nyu trap nadu handai kulong kuma phim sem lala phim sem lali phim sem labor anti de na takadaw kani kamla ban long dari leru kamla ban long ti de na takadaw ong ipi shwa ban le to da perkhat ba shwa ban ba pin le da kano da ka ba phi pen i da ka ba pen i ya ka ban yalam baklai babon balang kani kanom la ban long dali leru badeng la dap ong lupa kanom la ban long tie kitu ki bakwa ba ui ba badeng i reply back namar ngadon ka hok bangan keren back finom la ban le ye de nak takadaw ngan ong be tang kadai tang ka kam khnarit bala sedang ka election tang katahi tang kini kentin hublai sibon fi baro kamit besok kemen tiasuk